jong ka Mawshynrut constituency uba nga la ïoh ban ïatrei ryngkat ryngkat ban ïoh ïa ka jingjop kaba don burom ha u 2023 hangtei Mawshynrut constituency. Khublei shibun barit ka jingdon ryngkat jong phi. Ka ai mynsiem ïa nga kum u hynmen rangbah jong nga ka party. Ki rangbah jong ka party khlem da jer kyrteng kan tuh ïa ka por. Nangta ruh khamtam kyrpang kyrpang ïa phi ki paidbah, ki nongkyrshan jong ka party. Ha u seng. Khublei shibun. Lyngkot lyngkot namar ka por kam shah, phi la ïohsngew i chairman i ong sa tang 20 minit. Namar kata nga la wan ban rung sha ki shnong ki thaw ki jong phi. Nga la ïoh ban rung ha ki polling station ban pynshai ïa ki nongrim bad ki jingangnud ki jong nga. Nga la lah ban pynithuh ïa phi ba nga dei ka khun pyrsa trai jong u ma i. Ka jingpule ka jong nga ba nga dep ïa ka master degree ïa ka subject English, ka post graduation diploma ïa ka mass communication. Hynrei kita kim don dor lada ngim don ïa ka mynsiem ïeit kaba shisha bad ïa ka jingshemphang kaba u nongthaw un ai ïa ngi ba ngin shakri ïa ka ri bad ka jaitbynriew. Nga khynñiuh, nga tieng ba ngan ïeng ha kane ka jaka namar ka long kyntang palat ïa nga haduh katta katta. Namar nga mih pli na ka bynta jong u, na bynta jong u ma i Hopingstone Lyngdoh, uba dei u nongïalam jong phi da ki 40, 50 tylli ki snem. U nongïalam ba la ai ka jingshakri kaba hok bad kaba suba na ka bynta u paidbah jong ka Nongstoiñ bad ka Ri Khasi Jaiñtia hi baroh kawei. Nga sngew ba ngan ym kot bor, ngan ym lah ban kot ka kyrñiang kyrñiot ka jong u ma i, nga ju ong. U la long khraw palat une u nongïalam u jong ngi. Ki kjat jong nga ki rit palat, nga ju ong ba ngan phong ïa ki juti jong u ma i. Namar u la ïaid jngai palat. Tang ïa ki khohsiew ngan ym kot. Hynrei paidbah ba ïeit, nga phla shai ha khmat jong phi. Nga don ïa ka jingangnud kaba naduh ka mynsiem ba ngan bud ïa ka dienjat jong une u riewkhraw jong ka jaitbynriew. Ka jingkut jingmut kaba skhem, lada u paidbah u ai lad lei lei ïa nga ba ngan long kum ka MDC, phi la kham pynkup bor shuh shuh ba ngan trei na ka bynta ka jaitbynriew. Wat ngam pat long MDC, ngam pat long MLA. Ha ki 10 snem duna kiba nga la trei na ka bynta ka party bad na ka bynta ka ri bad ka jaitbynriew, nga la ïeng skhem triang. Nga kynmaw sah ïa ka 28 tarik jong September 2015, haba ngi la wanrah ïa ka met ka jong i ma i nangtei napoh Shillong. Mar syn rung na Sohpian, haba ngi shong ha katu ka kali ban bud ïa ka ambulance, haba nga peit sha ka liang ka diang bad ka mon, nga ïohi kine ki longkmie kiba ïeng ha khnap surok, kiba jaw ki ummat bad ki shu da ïa ka dur lajong haba ki ïohi ba wanrah ïa ka met ka jong u ma i ban wan rung shane sha madan tih jersey. Haba ngi poi hangtei ha madan katba dang sei ïa ka synduk ka jong u ma i, nga kynmaw biang biang ïa arngut ki hep ki barit kiba mareh hangta. Bad uta uwei u la kylli, ngam tip ïoh lehse phi lah ban don hangne ruh, ïoh phi la kham samla mynta. Uta uwei u la kylli ïa uta u khynnah, mano une, da ka ktien jong ngi shane, da ka ktien Maram. Bad uta uwei u la jubab, u dei une kein uta u nongïada, u nongïaleh ïa ngi. Ba ka la dung ïa ka mynsiem ka jong nga ba nga ïohsngew kita ki kyntien. Katba ngi dang shong hangto ha khmat, ban ïohi ïa u paidbah uba bun uba wan ban peit khatduh burom ïa ka met ka jong u ma i bad ki ummat kiba jaw. Ka pynpyrkhat ïa nga ha katu ka por ba haduh kane pleng ka Nongstoiñ constituency ka ïeit bad ka burom ïa une u riewkhraw. Na ka liang jong ka ïing ha katu ka sngi hangtei ha madan tih jersey, dei ma nga ba la hap ban ïeng ban kren bad ban ai ïa ka jingrwai. Nga kynmaw biang biang ïa ki kyntien ba nga kren ha katu ka sngi. Nga ong, ko ki Nongstoiñ constituency, wat nym sngew khunswet. Bad ngam tip balei nga la kren ïa kito ki kyntien. Ba la pynlong ïa nga ka dei ba nga ïohi ïa ki ummat ba ki jaw, kito ki kup shiliang ki sem shiliang, ki longkmie ki longkpa, kito ki khun samla kiba ïeit thep mynsiem ïa u ma i. Ka jingïeit ka jong phi u ma i Nyuping kam dei na kano kano ka daw, hynrei namar u dei u nongïalam uba la leh hok bad ïaineh. Ki bun kiba ïeng na kane kajuh ka rynsan, kiba la ju don bad ka party na kiwei ki seng saiñ pyrthei, ki kynnoh ki kynthoh bad ki kren ki kyntien kiba laiphew jait. Hynrei ko Nongstoiñ constituency, kynmaw biang biang ïa kane. Kaei kaba u ma i Hopingstone Lyngdoh u la leh da ki 40, 50 tylli ki snem, u ïeng ha kine ki jaka khlem da pynphai nia tang shi kyntien ruh sha kito kiba beiñ, kiba kynnoh, kiba kdew kti, ïa u, hynrei u kren tang ïa la ka jong ki nongrim. Ko ki riew rangbah kiba la ju don kti bad ka party HSPDP, mynta ba phi la don sha kawei ka party, nga phla shai ïa phi ba nga nga don ïa ka jingangnud. Kumba une u longkmie u jong nga u la ïaid ïa ka lynti ban shakri ïa ka jaitbynriew. Kynnoh seh ba phin kynnoh phin kynthoh, pynban wan seh ban ai mynsiem ïa ka Bada Riti Lyngdoh Nonglait ba kan dang bteng ïa kane ka party kaba la shakri ïa ka jaitbynriew 50 tam ki snem. Phi ibeiñ mo ba ka la tymmen, long thik kum ki rangbah kiba ibeiñ ïa la ka jong ka kmie, kaba pynbiang ïa ka ïing ka sem, kaba uto u lok un tang shu mih shabar jong ka ïing, ïohi ïa kine kiba thaba, u ïa bieit u klet ïa kato ka ïing, ïa kato ka lok kaba don ha ïing. Kajuh ïa ka party HSPDP ka la pynïoh jylla te ïa phi ko ki rangbah. Phi kiba kynnoh kynthoh, ka la ïeng rangbah te, hynrei ki 10 snem duna ngin leh kumno? Une u nongïalam uba dei u kpa, u nongïalam jong ka party uba um don shuh. Ki khun ngi sakma bad ngi bakla lynti, hynrei phin ym map ïa kata. Hato phin nang kynnoh shi kynthoh, phin pynduh mynsiem ïa ngi kiba kwah shisha ban shakri? Lada dei ma nga kaba kwah shisha ba ngan shu long MLA ne MDC, ha ka por ba phi ko President barim phi ai tiket sha u briew ba phi mon na Nongstoiñ, ha kaba nga nga la pan ïa ka tiket ban pyndep ïa kato ka ar snem shiteng kaba u Mai u dang sah ban long MLA. Nga phla shai i Nah Irene, iba dei i nah jong nga, i la phone ïa nga, Bada, don san ngut ki malik dewïong na Nongstoiñ kiba ong ïaleh independent beit, phi kohnguh beit ïa nga. Hynrei nga la ong em na, em da ka kti ka jong nga, ngan ym treh ba ngan dei ma nga ban pynpait, ban pynjot ïa ka party HSPDP. Hadien ko President barim, phi la beh ïa nga na ka party HSPDP, phi ong ba kam dei ka nongkynti kur jong no jong no. Hynrei balei haba phi beh ruh? Nga ong ïa kine ki kyntien ha ka dohnud ka mynsiem ka jong nga. Mai, kumba nga pan na phi ha ka 25 tarik jong September 2015, ha khnap jong ka jingthiah ka jong phi, kaba phi thiah ha NEIGRIHMS, wat la phi khlem lah shuh ban jubab. Nga ong Mai, kyrkhu, nga dang kwah ban trei na ka bynta ka party. Mai, 10 snem duna phi la ïalam ïa ka jingïaid lynti ka jong nga. Wat lada nga shah beh na ka party, lada ka don ka hok hangta, ngan shu shong khop ha ïing. Lada kam don ka hok ha ka jingshah beh jong nga na ka party ba kam dei ka nongkynti kur kumba ki ong, ngan sa ïoh biang ban rung sha ka party. Nangta shuh shuh, nangta shuh shuh, ha kine ki por ba nga shah beh na ka party, U Blei u plie ka lad ba ngan trei na ka bynta ka jaitbynriew bad ka state. Nga long ka member jong ka committee jong ka District Council. Ha kane kajuh ka jaka paidbah nga la wan ban pynshai sha phi ïa ka jingdonkam ba ngin don da ka aiñ kaba thikna ban pynskhem ïa ka shim jait na ka kmie. Kato ka bill kaba ngi la kyntur ha u District Council Affair Minister u Bah Prestone, u ex MLA jong phi un pynshisha ïa kata ha ki miet jingïakren, u ju don teng teng bad ngi. Peit hapoh YouTube, katno sien ka Bada Riti Lyngdoh ka la leit ha khmat jong u Lat jong ka jylla ban pynbor ba un ai ïa ka muhor ba kan long ka aiñ kaba thikna ba ngin ïoh ban pynskhem ïa ka jait jong ki Khasi ba ngin shim na ka kmie. Ba la u paidbah u ibit, lada u paidbah u ibit ban pynlong ïa nga kum ka MDC, kane kawei ka mat jong ka jingdawa. Ha kata ka por, da kaba burom nga kynmaw ïa i Doctor Don ba dei u president jong ka UDP. Bam kwai ha dwar Blei in sakhi ïa kata. I sngewsynei ïa ka jingshah beh jong nga na ka party. I phah ïa i Bah Allantry ba in wan ïakynduh ïa nga ha ïing. Kong Bada, ngin ai ïa phi ïa ka kam chairman ïa ka social welfare. Nga ong ngam treh ba phin rung syndon sha ka UDP. Ïaleh jied Kong Bada, phi kwah ïa kano ka constituency, Mawshynrut, Mawthadraishan ne Nongstoiñ? Nga ong em Bah Allan, lada U Blei u bit un sa plie ïa ka lad. Lada ngan dei tang ka nongtrei kaba rit tam jong ka party ruh, nga kwah ba kane ka party ka jong u kñi jong nga sa 50, sa 100 snem kan shakri ïa ka jaitbynriew. Tangba, tangba, tangba ym dei ban shu im tang ka kyrteng jong ka party. Hynrei ba ki nongrim, ba ki jingïaleh, ki thma kiba u Mai u dang pynsahteng, ngin dang bteng bad ngin ïaleh. Ha u seng 2019, ka party ka la wan ban khot ïa nga ban ïaleh na Mawshynrut. Hapdeng jong ka jinglong thymmai ïa ka constituency, hapdeng ka jingbym don ïa ka spah ban ïaleh, hynrei nga la pynkohnguh haba ka party ka i donkam ïa nga. Khlem da sheptieng, khlem da rit ban ïaleh ïa ka election MDC na Mawshynrut. Nga ainguh ïa U Blei, u symbai uba nga la leit ban bet ha kato ka por da ka jingpynjot jong u President barim ba u pynïashrut ïa arngut shipara ba ngi sa rem ha ka 2018 ha Mawshynrut constituency. Kaei kaba ngi la bet ha kato ka por? 2023 ngi la ïoh ban ot ïa u soh jong ka jingjop ha Mawshynrut da kaba ngi trei lang bad une u MLA uba dang shu dep ban kren. 2025 nga apply ïa ka ticket na Mawshynrut constituency. Lada nga shu kwah ban long MLA, MDC, nga dei ban pynneh pyntriang ban ïaleh na Mawshynrut. Balei ngan wan ïaleh na Nongstoiñ? Ka constituency kaba nga la trei, ka constituency kaba nga la ithuh ithaw bha, ka jingkyrmen la don. Hynrei phi tharai sniew ïa nga, ko ki paidbah, phi tharai sniew ba nga shu kwah ban wan shim kabu kumba ong kito ki riew rangbah ba ngan rieh tngen na ka syrngiew jong u ma ïeit. Lada ka dei kumta ngan ïaleh beit na Mawshynrut, ngan pynneh pyntriang. Phi tip ne em ba ki la pynbieit wat ba ngan ïaleh na ka VPP. Ki paidbah jong ka Mawshynrut ki ong ïaleh beit na ka VPP. Phi la jop lypa, ngin ot sniang lypa, nga ong em. Don kiba ong ïaleh na kiwei ki party, nga ong em. Ki nongïalam jong kiwei ki party ba heh ki tip shai kdar katno sien ki la wan ïakynduh ïa nga ban pynbieit wat ban bei da ka tyngka ba ngan ïaleh na ka party jong ki. Hynrei nga ong em, ban nga shu shaniah beit ha u nongthaw bad u plie pynban ka lad mynta ha nangin ha Nongstoiñ ba ngin khie khlieh biang kum ka party namar u budlum jong ka party HSPDP dei ka Nongstoiñ. Lymda dei na ka Nongstoiñ, ki tambah, ki kamrat bah jong u ma ïeit lehse kin ym urlong. Khublei Nongstoiñ constituency, khublei shibun ba ka daw jong ka jaitbynriew ka ïeng. Phi wan kren clean politics, u Nongstoiñ u la dep ban practice 40, 45 tylli ki snem. Phi wan kren nongrim Blei, ka Nongstoiñ constituency kam ju sngewtynnat ba phin kynnoh ne kynthoh namar u nongïalam jong ka Nongstoiñ constituency 40, 45 tylli ki snem u la dep hikai ïa kine ki angel kiba la lui lui. Ka ktien ka jong U Blei ka ong, da ki kyntien ki jong phi yn pynksan, da ki kyntien ki jong phi yn pynrem. Wat nym pharia ïa kane ka jaitbynriew. Nga sngewkhia ban pyrkhat ïa ka jinglong jingman jong ka saiñ pyrthei ha kine ki ar snem lai snem ha kane ka ri ka jong ngi. La kha ïa nga ha ka ïing kaba u kpa jong nga, ka mei kha kmen jong nga, ka dei ka nongseng ïa ka APHLC. Ka ïing jong ka mei ïeit ka kmie jong nga, ka dei ka ïing kaba seng ïa ka HSPDP. Ha ka jingheh jingsan jong nga haduh kane ka rta, ngam pat ju ïohsngew kot ba kan don ka jinglong jingman ha ka saiñ pyrthei kumba long ha kine ki ar lai snem. Kaba ym don shuh ka jingburom, ym don shuh kata ka jingtyngkan ban kren ki kyntien khlem akor. Wat ki kynthei, ki tymmen, ki kro, shano phi mut ban ïalam ïa kane ka jaitbynriew tip briew tip Blei, kaba ka jaitbynriew Khasi la tip kum ka jaitbynriew kaba tip ïa ka akor kaba bha. Ko ki nongïalam, to kren da ka jingkitkhlieh. Phi sdang sa ban pynpharia ïa ka jaitbynriew. Phi kdew kti ïa ki dorbar shnong, phi kdew kti ïa ki rangbah shnong. Phi la klet sumo u Pawan Sharma, u ai kata ka case te Supreme Court ban pynduh bor ïa ki dorbar shnong bad ki sordar shnong, ki rangbah shnong. Da ka jingleh ka jingïapait ïapra jong ngi para Khasi, ki la ïoh ïa ka daw ba biang lada ki kwah ban ai case biang ban sait ïa ka bor ka iktiar jong u khun Khasi Khara. Te pyrkhat bha, tang ba phin ïoh nong politics, tang ba phin ïoh nong politics, phi pharia ïa ka jaitbynriew ha ka jingsngewpher dong thaiñ, ktien niam, ha kata ka jingsngewhok bad ka jingpop. Hato kata mo ka dei ka politics nongrim Blei? Ha ka jingshisha ngi dei ka jaitbynriew kaba dei paid. Tang shi troh ngi don ha khmat kitei ki paidbah bylliñ bah jong kiwei ki jylla. Phi ju i mo ki nongïalam Garo ba ki ïa kawang ktieh para ma ki? Wat la ki don na la kiwei kiwei ki saiñ pyrthei. Balei tang ka jaitbynriew ka jong ngi? Hato kata ka jingkren jem daw, kata ka raibi ba u phlen u bam tang para Khasi, ngin pynim shi pynim se na kawei ka pateng sha kawei ka pateng? Kum ki nongïalam kiba don ïa ka jingkitkhlieh, ïa ngin wad ïa ka lynti jong ka jingpynïatylli. Ngin ym kren tang kaba ngin ïoh nong ïa ka politics. Hynrei ngin kren ïa ka ïoh nong ban im ka jaitbynriew pateng la pateng. To don na kino kino ki seng saiñ party, ngam ong ei ei ïa kata. Namar nga tip biang biang ha ka mynsiem jong u Khasi, ka mynsiem ïadri kam ju ïap. Ka mynsiem ïadri ka don beit ha man uwei u Khasi. Lada um ïeit ïa ka jaitbynriew, um dei shuh hi u Khasi. Namar ïa kane ka jaitbynriew ka dei ka jaitbynriew kaba U Blei u la kyrkhu kyrpang, u la sngewthied ha ki klong snam bad ki thied snam ki jong ngi ba ngin ïeit kyrpang ïa la ka jong ka jaitbynriew. Kum ki nongïalam kiba shisha, nga kyrpad, to ngin sangeh noh kane ka jingïakawang kti, to ngin sangeh noh kane ka jingïakdew kti. Ïa ngin wad kumno ngin teh lakam ba ngin teh song ïa ka jaitbynriew ba ngin jop thma. Katba ngi dang ïa pra para jaitbynriew, ngin ym lah ban jop, ngin ym lah ban jop thma. Ba kane ka jaitbynriew ka jong ngi kan shu ïaid rumar ïaid kai kumne shi kumne sa 50 tylli ki snem. Kaei ka nongrim jong nga ba nga mih shakhmat ban ïaleh ïa kane ka election MDC? Ngam pat long MDC mynshuwa ruh nga kren ïa kajuh. Mynta ba nga wan shu paidbah ba ngan ïeng kum kata ka kyrtong ruh nga tyrwa ïa kajuh. Lai tylli ki maw mynsiem kiba nga la ju kren. Ka ktien, haba dei, haba im ka ktien im ka jaitbynriew, haba ïap ka ktien ïap ka jaitbynriew. Une u maw mynsiem i u maw tlot i kram namar ka jingibeiñ jong ka sorkar India ba kam treh ban pynrung ïa ka ktien Khasi ha ka Khyrnit Baphra. Ngi la trei shitom ha kine ki snem kiba la dep ryngkat bad i Dr. DRL Nonglait, u President jong ka Khasi Author Society. Lada ki paidbah jong ka Nongstoiñ constituency ki pynkupbor ïa nga ban long kum ka MDC, kane kan dei ka mat jingdawa kaba ngin pyrshang ban pynurlong ba ka Nongstoiñ kan ïoh ïa ka burom ba ka pynskhem hi triang ïa u maw mynsiem uba dei ka ktien uba tynrong ïa ka jaitbynriew. Ha u seng sa uwei u maw mynsiem u dei ka khyndew kaba nga la ju batai, kaba ka jingdon jong ka khadar ka pyntlot ïa ka bor jong ka District Council, kaba mushlia ïa ka hok longtrai. Shah pom, shah kham ban pom ding 1996. Ka dei ka jingtlot jong ka aiñ jong ka District Council bad jong ka jylla. Ka jingbym shah ban tih dewïong ka dei ka jingtlot jong ki aiñ ban ïada ïa ka hok longtrai. Para ri ba ïeit, na Nongstoiñ lada phi jied ïa nga, kane kan dei ka mat kaba ngan ym kbung ba ka 125 amendment jong ka Sixth Schedule, lada dei ban her Delhi, kha kha ruh ngin her ban pynskhem ïa ka hok longtrai jong u khun ka Bri u Hynñiewtrep kaba ki la shu wan ban mushlia da ki aiñ Delhi. Kumno ma i u jop ïa ka issue uranium ka khlem kut tang hapoh India. U her sha Germany, u her sha Austria, u her sha London ban ïakren bad ki dorbar bah jong ka World Uranium Hearing ba ngin jop ïa kato ban ym shah ban tih dewïong. Ngim dei shuh kiba bieit, ngi la nang ban wad ïa ki lad ki lynti ba lada ngi dei ban kren ïa ki dorbar jong kiba ïada ïa ki hok jong ki indigenous tribe ruh, ngi la nang ban leit shaduh shata ban pynskhem ïa ka hok jong ka jaitbynriew. Ha u seng ka kur nga la kren ba kine ki lai tylli ki dei ka khyndew, ka ktien bad ka kur. Ki mih ki seng saiñ pyrthei kiba ïalam bakla ïa u paidbah. Mynshuwa ngi tip ba u skhem triang ngi mutdur. Hynrei phi la ïohsngew da la ki jong shkor, ki ïalam bakla ïa u paidbah ïa ka jingshemphang kaba u longshuwa u la sut, u la shor ïa ka jaitbynriew halor ka nongrim tip kur tip khar. Lada ngim don da ka aiñ kaba thikna kaba nga la ïathuh shakhmat, nga i ma ban peit ïa ka jaitbynriew shano ngin sa poi bad ïoh ngi kylla long kum kitei kiwei kiba shong ha kawei ki jylla ban sait noh syndon ïa ka snap kyrpang bad ka lari jong ka jaitbynriew, ko ki nongïalam jong ka jaitbynriew, nga burom ïa phi ha kiwei ki bynta ba phi kren na ka bynta ka bamsap jong ka jaitbynriew. Hynrei wat ju korok, wat ju bamsap pat ïa ka jabieng jong ka jaitbynriew, da kaba phi pynrung ïa ki saiñ pyrkhat ki bym ïadei dur ei ei bad ka jaitbynriew. Nga kren ïa kane da kaba tyngeh bad da ka jingkitkhlieh, namar kane ka jaitbynriew ka jong ngi ka don ïa ka jabieng kaba jem boiñ boiñ, ba tang shu wan ban pynbieit ngi la bieit. Ngin ym treh shuh ba phin wan ban korok ïa ka saiñ pyrkhat jong u Balui Lui. Lada phi kwah ban jop election, tyrwa beit tang ïa ki nongrim kiba shisha, tyrwa beit tang ïa ki jingangnud kiba phi kwah ban pyndep na ka bynta ka ïohnong u paidbah. Wat nym pdiah da ki kyntien kiba shu ïalam bakla ïa u paidbah. Namar ngi la dep ïohi 50 tam ki snem ki nia pdiah jongno re jongno, kam pynim ïa ka ri, kam pynim ïa ka Nongstoiñ, kam pynim ïa ka jaitbynriew. Para ri ba ïeit, nga ong ïeng skhem, Nongstoiñ ïeng skhem. Phi la dei ma phi, dei ma phi ki Nongstoiñ constituency kiba la sei ïa u Syiem Wycliffe. Dei ma phi ka Nongstoiñ constituency kaba la sei ïa u Mai Jopingstone Lyngdoh, ba ka pyrthei ka da ai nam the longest serving politician, u nongïalam uba jrong jan tam ban long kum u MLA. Hato u wan ai pisa? U jop da ka pisa? U jop da ki nia kai? U jop da kaba pynbieit ïa u paidbah? U jop da ki nongrim? U jop da ki kam? Khlem da kynnoh ne kynthoh, marwei u ïeng ha assembly haduh shuwa ba un khlad na ka pyrthei, um ju man thait ban kren ïa ka jingshisha ba ka nongrim, ba kaei ka party ka angnud. Ka Bah Darity Lyngdoh, lada phi tharai sniew, spah ba tharai sniew, ym lei lei. Kynnoh, spah ba phi kynnoh, ym lei lei. Lada nga rem election ruh ngam lei lei. Ngam duh thiah, ngam duh dem. Tang ba to tip, nga la wan ban pynshai ïa ka jingshisha. Lada phi u paidbah phim pdiang, ngan sa leh kumno? Lada phi dang phim ibit ban ai ïa kata ka bor ba nga ngan tynrong lem ïa kata ki kam ban rah ïa ka jingeh ka bym dei tang na ka bynta ka Nongstoiñ, hynrei na ka bynta ka ri Khasi Jaiñtia. Phi kyntait noh wak, ym lei lei. Nga dang don, nga ngeit U Blei un plie ka rynsan ba ngan ïai kren ïa ka jingshisha. Tang ba sa kynmaw, sa kynmaw, kan sa poi ka por kumba phi ïa pynñiew ko kiwei ki MLA jong kiwei ki constituency, ki nongïalam jong kito ki por, ba phi da ïathoh ha ki article dang ar lai bnai ruh, kaei kaba u Bah Huping u la kren ka dei. Peit Nongstoiñ, ïoh phi sa babe ïa ka jingbakla ba phin ai ïa ka vote kaba kordor, ba phin sa ong kaei ba ka Bah Darity Lyngdoh ka kren, ïa ba kan sa poi ka por lada ngim teh lakam kum ïa ka ïew Shahlang, ka ïew Riangdo, ka ïew Nongstoiñ, u mynder shisngi un sa shlan un sa nud ban wan ban plie ki dukan ba heh kumba u la shlan u la nud ha Shahlang. Ki ong wat ju kren kong Bah Dai kine ki issue, ïoh ka ktah. Ym lei lei, ngan kren beit ïa ka jingshisha. Namar u mynder shisngi u la knieh lut ïa ki ïew ha ri Khasi. Bad ha West Khasi Hills u la knieh shuwa ïa ka Shahlang. Ngan kren beit, lada phi thep ba phi sngewwit ïa kita ki jait jingkren ruh na bynta ka jaitbynriew ban ïada ïa ka pliang ja, ngan ym tieng, ngan ym rieh. Namar kata para ri ba ïeit, shuwa ba ngan shong, nga ai kane ka jingkular kaba skhem. Ito ki jingkren jong ki riew rangbah ba nga dei ka nongwei, ym lei lei. Ki dei tang ki ktien kut lad ki jong ki. Hynrei lada ka dei ba phi sngew eh, da pynjop ïa nga, shano phin wad ïa nga. Nga ai ka kular kaba skhem, lada ngam leh kumta wan tyrwait shkor ïa nga. Ngan shim ka ïing wai ban shong syndon ba ïa Nongstoiñ. Ngan kiew sor tang da donkam ban leit hapoh District Council lane kiwei ki kam. Hynrei ban pynsuk ïa u paidbah ngan shong ngan sah. Bad ruh nga kular kaba skhem. Nga kular kaba skhem. Ka jinglong ka jong u ma ïeit ka long ba nga kynmaw biang biang ha ka por ba u shah ïeit marwei, tang ban ym jah ban dang noh ka party. U wan u Dr. F.A. Khonglam ban rung ha ka party. U kynran ïa lade shadien ki tyrwa Chief Minister, u ong ai u Dr. F.A. Khonglam. Kata ka jinglong jong une u nongïalam, u buh ïa lade shadien tang ban im ka party. Kajuh ka Bah Darity Lyngdoh ruh, lada ka poi ka por ba u don uba la bit uba la biang na Nongstoiñ constituency, nga kloi ban kynran jingmih bad ïa ka jingïaleh uba dei hok na Nongstoiñ. Namar nga kynmaw biang biang ïa kaei kaba phi la pynjah burom ïa uwei u nongïalam uba dang don na Nongshei Kyrteng Sawat. Phi beh ïa u na ka party ha ïew ha hat. Namar kata para ri ba ïeit, ym dei ba nga mut ban ong kumno kumno. Tang ba nga ong kumta. To ngeit ba ka Kong Badarki Lyngdoh ka don tang ïa kata ka jingangnud kaba ka la pan na u Ma Aidipingstone Lyngdoh ha ka 25 tarik jong September, ba ka kwah ban trei na ka bynta ka party. Ka shuwa ba ngan shong nga ong ïa phi, ïeng skhem. Bat skhem ïa la ki jong ki nongrim kumba phi la bat 40, 45 tylli ki snem. Wat long kum uto u kada bad u khla kiba leit ban ïania ba u phlang u dei ba jyrngam, uwei u ong dei ba syiang. Phi dei ki sing, phi dei ki syiem jong kata ka hima. Ngin kyrhong kum u sing ban bishar ïa ki kada bad ki khla. Ha u sing, im slem Ri Khasi, im slem HSPDP. Lada phi kubur bad nga ïa kane ka jingshisha, pyrta jam bad nga lai sien lai wat ban ïeng ka daw ban eh ka riew. Ha u sing, ha u sing, ha u sing, ha u sing. Im slem Nongstoiñ constituency. U Blei un kyrkhu ïa phi baroh. 24 tarik ka lama ka jong u sing kan kaweh biang sa shisien na Nongstoiñ. Khublei shibun. Khublei shibun kong.